ngai ku belai iwe piwe ki perlok ki jonga ki baju kersyane nga lembak ka program ka baju penmi ha YouTube man ka sengi balang bad ha kiwe ki sengi bad nganyele ban penmi na man ka sengi ha i minit iba lengkot ba pin yo ka jingkerku manta ka sengi ngadon ka jing duai na ka benta ki balle ya ka business ki balle ya ka khayi pateng ki badan kam ki badan ki dukan ki balle shibun ki business ki la ka jong ka jing ka business ka ba pi pentre kam kala mendai ka no ka benta hang ban nganget ka dan shibun ka jing hiar ha ka yo ka kot ka jing hiar ka de ka thet ka jing hiar ki babun ki benta Andre ublei uba penla bat ubala ban penbha bat ban penroi ka ketien ka jong blei Matayas kelenong ka ban rio dekat balai pulai ka dawa ka wei nangi kata ka dai bo ngin pen sngoba yo blei lamba ka jing im ka jongi lamba ka ba ngi pen long yala de ba ngin long ki ba ublei un syam sngoba yangi bat haba ublei u syam sngoba yangi ublei kular ba un ai ba un kurku haba u syam sngoba un ai ba un kurku kane kadai tek na ka banta ki bale business ki ba don kam shisha ya ka kti ka jong ublei ka jing im ka jong pi nan puli ka ktien ka jong ublei proverb at pupra nong do khat pusan ka ong ba kita baro ki ba shania hutrai uta ba baro u lane ka ba shania hutrai kin long ki ba roi bar ki ba seiso kata ka ktien ka jong ublei Deuteronomy at pupra kalanong do khat khanar ublei ukular ban pleno ika jingkang ban the ika jingkerku aka jingim ka jompi Joel arlenong ka dekot ka ba arpun riu ublei ukular ban kurku ublei ukular ban dandangkan ublei ukular ban ai ka ba bahatam aka jingim ka jompi ublei unai shibun ka jingkerku nai Joel ar lenong ka dekot arpun riu ublei ukular bat ublei unle bha aka jingim ka jompi aka ne kapor wanum do jingkerman wanum pet cheki ke ki balong ki jingdo jingkerman andrei pet shaka ke ka ba phla tam ka ba ublei un sale ka bede ba ka kam kti ka jompi ka bede ba ka business ka jompi ka bede ba ka khai pateng jompi compare ila bandai dukani baret do ila bandai dukani baret tam lani ila bandai ka dukan ka ba het tam lani ka business ka ba het tam ublei ukular ban kurku bat haba piroi pi manbha duai ba blei un kurku shisho yepi ba mapi pilong ka jingkerku naga benta ki baduk namta ki rangli ki shipa ba pin kner ka kti bat pin yar ka hima ka jong ublei lemba ki jingle bha ki jongpi shaki badan kam ka jingyarap bat ko baning kong tam ka dei ba pin ai ka donot ka jongpi show try baro I show try baro ka download jumpi ka jingmut jumpi ka yin ka sam jumpi I ti lo show try o try la tip na ka banta jumpi nganyalam yengi ha ka jingdwai ko pa jingi bahabneng ha ka kertang ka jong jisu ngawan ha ka por ka kliman trying on ban aingo yeme ko jisu na ka banta I pi ki badan ha padang ka jingdon kam baka business ka jong ki kan roi ka khai patang jong ki kan roi ko try nga duai ko try ba menle ki kamba menle ki kampala ko try jisu menda kurku shisha I pi ko try ki don kam ki jing isen a ka jame ko pa ki don kam ko try ka kti ka jame ka jing im ka jong ki ko try nga duai ka no ko try ka jing hera ka khai patang jong ki na do ka ne ka sngi nga duai kan long ka ba roi ba ka ba seiso ko try kala bandai ko try ki khai patang ka bade bat ka tourism department kala bandai ba ki jan ki ne ba ka bam ka di ba ki dukan ki no ki benta ba ki le ka business ko try nga duai kan long ka ba roi ba ka ba seiso haba ki shania tli hame haba ki pen sngo ba ye me kular me men ai ka jing ya ka jing kwa ka do not ka jing ki ru ko try men ai ko jisu try mi long blame mi o me kular ban pleno ya ka jingkang jing ka beneng ko try ban the ka jingkur ko try ngai ngo eme ko jisu ngapen kraw eme ngaken tiu ka tang jome ko pang ai ngo eme ko try
milong ublay jongki kamba milong ublay jongki kampela milong ublay uba juba milong ublay ubale ki ba phalatam namarka ktien jeme Filipi saw kar khandai mi ong kotra mede ublay uba pendaplut ke jindon kam ke jingi baro trying ai ngo eme ko jisu ko trangi shakri eme ublay ubala ban pen kelalut ye ki ka shiklemat trying ai shakri ni ka por sa shisen ba ai bakin sngoto ning kong do bakin ai ko do not ka jingki shame ka jing em ka jingki shame kin rai ka jing ka sem ki baro kin ai ti shame ko pa ka jing em jiki kam sha ka spa ka po ka jingki ko try are ning kong do kin ai ti yela desha me ko try kata ka jing shisha jong ka jing em ko try bar ka ba art ko try men pun roi ka kam kti ka jong ki ko pa ngadwai ka jing pin khia ngadwai ka jing sok ka jing long ka wei ka jing teli ka jing try men dan rekan padi wei pi wei ko try ngai ngo ngasongo em ko pa ha kertang jisu ngi wangi pan amen but amen ublen kur kui pi utrai it palat pi khot yo jisu ka jing em ka jong pi but pa sho try utrai ulong utrai ya uba phila ban shanya hakum kano kapor kum kano ki jingja haka jingem jungi ude ublay uba phila ban shanya bat haba phi shanya unum eno epi dalele ublen kur kui pi we